Unong yalam kaliang persya uba deiru UMLA ka Kongres na meliam uba aroni vilingdo. Ulakam baka parti thamai ka Voice of the People Party. Kan sakendo ya ka khep kumaja ya ki weipat ki parti. Kum ka KHNIM, PDF, PDM, kiban saja klep no tang hadin kato ka nepor. Kat kum ka khobor ka balapau hakawai na kilat pathai khobor haka khat pratarik nai lur arja ar paulai. Layu iba uba aroni uba la syak jiet laisin kum UMLA ka meliam. Ulayu iba ka VPP kan omnet slam watla ka don ka jingsyong shit. Kumba seng menshwa ya ki weki parti henry tang shipang kila jano laban kedo baka VPP ka bala penmi ha usnam arja arpawei kadon saungut ki MLA hapo ka jingalam uba adan embasayamot uba ladan teng menshwa ha ka UDP ban ha ka HSPDP